Kani gadega pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kani ka Sorkar Meghalaya ka bamenta, ka Sorkar ikhle lama ka balai lam da ka seng National People's Party. Hapo ka syatri jong ka kanhon Meghalaya Democratic Alliance, nalor ki wei pat kijing Dawa ki balawan na kiseng baper-per. Kajing Dawa Civil Subdivision, bat CNRD Block ru ki de kijing Dawa ki balawan na kapor na ki Thaiñ baper-per. Dang henne ka sngi ka arpun reo tudek unai lor arajar kat pra. Kajing Dawa banyo no sa kawai ka CNRD Block, kalawan na kisnong jong ka Thaiñ Nongkrem. Hapo ka Jylla jong MLA kani ka Thaiñ uba lambor malngyang ubolong ru chairman jong ka Joint Action Committee Nongkrem kani ka kanhon kalalay kando ru yo menteri rangba ka Jylla ukondrat ke sangma ban pen sngaw ye kani ka Jing Dawa sa ka Sorkar pat ye ki daw ki ba ka Thaiñ Nongkrem kelas ngodan kam ban yo no dala ka jong ka Community and Rural Development Block. Tingnan idon kami ba ngin hapan yo no ba ka jong ka block namar ba kumba kalong manta kalong ba ngidon hadu atli ki block ki bala jngai pat susi koi gidei ga Milliam CNRD block but koi gidei ga Morning Kneng CNRD block te klapen stom shibun yiki padba nong shnong jong ka Nongkrem constituency namar ba ginahaban yad kalti ka jngai te de gini ki ba penlong ngi bangina ye shong prakhat lang ringkat pat ki rangba shnong ba phe nilai thau ni ka joint action or demand ye ka CNRD block te laji jenga ko chairman local level te ba students pangro committee secretary vice president ki dom kitsai committee balong ko mo sota jong gasnong smith but kiwi de ki members ki badon hakani ko committee te kani de ko ka phang ko wan ban pasmo ha ka government nakaliang government ho ni sutna chibon baga long positive tamba haban ya pitru nama ba ki duan dan sigui ki shnong bawan ban Dawa ya ka ju jing Dawa ba ju por na ka daw jung ka fund constraint lamba jong government tingi community ba ka government ro kan sngap ya kini ki jing pasmo ngi rongi sutho ngi dan government te ki labon ki ba yawan kini ki ju hi ka banta Dawa ya ka CNRD block te yamanta hi ngi shwa wa pa ba government can study in pet de gizing idon kam namar ba ka population jungi hangte ka koi suka nyoko reo hajar kinong shongshno la he ba kina so nagleng junga ngi community ba government can study but ikman ya ka positive result.